Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka kaiphod jong ka Comptroller and Auditor General of India CAG ka pynpaw ka jing sokhya jur halor ka jing biang ka rukom pyntreikam ya ka labor welfare schemes ha Meghalaya. Da ka pynpaw bakala dan ka jing siu palat put ber ka jing pendu jing mentoy ya ki bedai hok ki ban yo jing mentoy. Ka kaiphod jong ka social and economic sector and urban local bodies ka bakut haka life waiter jong ber ajar pulai ka balawan ra do menteri ramba ka jelau kondat ki sangma haka yang dar bar thau an ka singi tho ding ka lapan i bakala dan ka jing thep pisa ka babun sin syaki nong yo jing mentoy haka jo ka kyrteng ka bakan thop i south liki account bala thep hadu arpha hajar tengka shisen thep sakan riut liki account ru la thep bun sin ka bala thep hadu prapha hajar tengka shisen thep batkum ju ru arspa anripo art liki account ki bala thep pisa bun sin na lor kani ka CAG ka lalap ba shispa san pun riungut kin nong yo jing mentoy ki ladu ya ka saw pon ripo pralak tengka haka ban yo jing mentoy na ka jing pen pun khon ka jongki buat la ki la yo ka jing menjur ban yo ka te ka scheme ka jing ai jing arab ki long kami ki ba pun khon ka long shaki shispa sa pun nyongut ka bala kata ka jing lut jing sep ka lakot saw pon sa poi lak tengka la pha ka pisa leng ba ki bank account ki jongki la pynpaw ka kaiphod katana labor kam shim la ai ka nu ka daw halor ka jing bam pha ka pisa shaki badai hok ban yo ka jing mentoy ka CAG ka la pynpaw ru ban ri sawngut ki badai ban yo jing mentoy ki la du ka wei pan arpo pra klur tengka ha ka jing yo jing mentoy halor ka jing ya wala ka bot ka la pelaj ka te ka pisa ka bot ka la pynpaw ban ri sawngut ki nong yo jing mentoy kim shim la dan ki kot ki sla ki babiang barka jingkam ka dei ka bahab ban khmi biang hadin bala yo priang ya ki kot ki sla ki badan kam la pynpaw ka kaiphod ka CAG ka la labru baka jing ai khusnam da ka pisai ki khna ki bawan shakhamat haki jing puli kam dei ka bala pyntreikam ti kana bha haka ba amshim la dan satya na ki khat arngut ki ba la apply ban yo priang ya ki jing rap namar ka jing bam shai ki kendon pyntreikam ka welfare board kam shim la pensapriang ya ki kendon pyntreikam ki babiang haka bayadai bat ka jingla jong kitu ki ba apply kam shim la don kinu ki kam ki jam jong ka IEC ki bala penlong ya ki nong bala ki bala register ban yo ki jing tip shaphang ka te ka scheme la pynpaw ka kaiphod katana labor kam shim la ai jing penshai ya ki jing penshai jong ka CAG ka bala penmi ya ka jing sokhya halor ka jing pyntreikam ya ka label welfare schemes ha ka jalla